Uba Alvin Saukme MDC Kamau Senram constituency ulat hep kerteng banyak hun biang nagaseng NPP hakenik election banwan. Uba Alvin habakran bakila pathai khubor ulaong ke NPP kalawan ra shibun ki an baskem hake GDC. Ulaong ke election kamlong kapasuk banyak hun persha ya kinu ki kertong kumba uraya kun persha ya uba HM Shangpliang Henry mentah usngus kem baha ban job yang ya MDC namar kinong kershan ki pediang ya uba HM Shangpliang banyak trelang haka parti NPP. To ka maningkong ti kamat ka kongsan nakaleng jonga ngai iba kidang bun ki hima hapo ka jingpe jong ka sikong su jongi kidang bun ba hadu mata kim padon ki ak jong lade wala ka thain ka banga pej mangaru kidang bun kini ki hima hadu mata kim padon ka ak jong lade tring ngasmo bangi dongkam ba ki hima ba kin don ba kin codify ka ak jong lade khnang ba kin la ban pens kem ya ka customer practice ka jungi but ka benta ka baar ngasmo ba nakaleng ka jonga dangiban poibeng sa kabor nakaleng joka party ru ngasmo bangi di ban budin ya kani ka 125 amendment jong ka central government namar ba kani ka nyerap sisa ya ki district council ki jongi ha ka bedai but ki direct funding ki nyerap ya ki snong ki thau ka bedai but ka roi ka par Makanya julang MDC jung pin rim senam ki ai kimat ki ba khamat ki ain ba pila pen net sa je ndre ngatrai pilai yakini kendian singi ngidon ka dorbar ter jong ki paiba hangte hapo polo ya ka ba ngilala manwara ki bills ki baper ki ong ya ka elega administration act ya ka ba kumno ngi penklan ya ki dorbar snong ki dorbar hima kumno ngi pen kubor ya ki seng long keme ya ki seng samla bat kumta ter ngai i haki limba kubor bat kadi ka jingsisa ya ka ba hadin nyopo arsnem ka district council ka wanra ya ka land bill kene kadi ka big achievement nakaliang ka jongi ka isi hangte but piong ki bill su hak bade ka lineage bill piong ka waste management bill but kini ki ba dongkam namenta kari bat kajat pentiu ka jongi ha election MLA yang EP ya kun persya ma pi ban ba yang pliang bentai ba chang pliang la ka shan pi don jingkermen ba poisok ha ka thong hoi election kano election kamni ka basuk hoi daka jing so comment sa nakaleng jonga bat ki noksan jonga ngi priang ya ka team jong iba hima ban ngi tre ringkat lang te henry kumanga jong election ngim la ban kensting henry ki kam jonga kila kham sawa kham jam te ngangit ba ki pajba jo kamo Sram constituency hi kidang don ka jing sadia hanga limba ki kam ki jonga ban gadon ka jing kermen ru ba ngin poi bang sa kathom Alvin sigun ki isi po council gila dat pas gibun pedo ring itat ba po ka executive ku jong pi ni ka sin ta po hilang punya ulap lai menjur but dan pot ki political party so he pengang ba hala enggak agent juga kai go pilih ya kata ngongi pi ngim gibun pedo ring itat ba po ka executive ku jong pi ni ka sin ta po hilang punya ulap lai menjur but dan pot ki political party so he pengang ba hala enggak agent juga kai go pilih ya kata ngongi pi ngim dongkam bangin kerentang dak tin hendeng ngidongkam man penyi dak kam te kam kan sakran khamja ngatrai pilai kini ki bills bangi lawanra kini dikimat bakongsan nam ta kajat bendre ko jongi te ya kita ba keren bahala perta idri ki paj ba kin sa judge ki man nginum keren lupai kata nang menta hendeng ki paj ba ki ka kam bangi ratre bangangit skam ki don ka jingsania hakne ki isi ko bangi alam ngi terus kata hadu kono pisos ka menta pilek biang election nomor ba menta pi kun persya yu kertong ba penyeng MLA ni UDP ba suli but ya kertong jong ka VP ma ba job na job ya ka MP ika MP ro klan ba ka VP ka ek thong ba ka ek jing ska jong pi menta pilek biang stek ba pi kumbang pi marba pi ngang adu sting MDC ki kam jonga kila sawa kham jam hoi nginum ka bakongsan kadi ki bills ki bangin wanra napo district council nomor ba ka benta jung district council kadi ban penne pensa ikarti ka dustur ban yadai ka khando ka siap ka jungi
Bat nalor kataru namar ba hapor arja kekenai hapor bangayang akan ma bangaong kata kekentian ba ong ba ngandai mga umau jengking hapreng ka Mosram konstitusi bat ka solka. Bat mentaru nganget ba kum uta leader jong ka parti NPP dangalaan pos katong ngong ipi sibon ka kabungi don banwanra karoi ka par hapor ka konstitusi ka jungi. Ka konstitusi jungi sia kadang dei konstitusi ka padang khamsa din nakiwe ngakermen ba nakalian jong solkaru kin kampai kmat sya ka Mosram konstitusi namenta ka roi ka par namenta ka bit ka biang jong ki ba jong ka konstitusi alor kurtong UDP but kurtong pra PF ong PP don em ka jing ngam don ni su kitbok e barok ki kandidat nakalian ko jonga but ki ba hi kinsa ai ka jawab haka arsau tarik kadang ni ka political party ni thamai menta try wai ke pedik tra try hadu kan no kan kata ya ki wai party sen try akan ni ka election menta na ngam padang ong lupa namar kadang dei ka por bangit try menta namar ba ngan su judge pa mangaru ka ngaso ba kamdei ka lenti te kum mga panpaw pi mane ai ki ba ai kin sabatay namar ba baro ki ba ki don lala kanong rim tingi kum ka party ngi don la kanong rim jong lade makiru ki don ka kanong rim jong lade te ai ba ki ba hi kin sutho ba kanu ka party ka ba kita ki nong rim jong ka party ki ba kham scam namenta ka lawai bat namenta ki pateng ki banwan